Ïaroh ïa U Trai, ngi ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng bathiang tam U Jisu. Ngin ïa phah ban kren ka long, phi long ka ïingshong U Mynsiem Bakhuid. Kane kaba nga kwah ban ïa bynta ha kane ka por, kaba nga pynshong nongrim na ka shithi banyngkong sha ki nong Korinth, ka lynnong ba 6, dkhot ba 19. Hato phim tip ba kata ka met jong phi ka long ka ïingshong U Mynsiem Bakhuid, uba hapoh jong phi, ïa uba phi la ïoh na U Blei, bad phim long la ki jong hi? Apostol Paul u kwah ban pynsngewthuh sha ki bangeit kiba la pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim ba shimet jong ki, ba kin sngewthuh ba ka met jong ki ka long ka ïingshong U Mynsiem Bakhuid. Apostol Paul u kwah ba kaei kaba ki dei ban im da kaba sumar khuid ïa kane ka met kaba U Blei u la thaw ha ka dur jong u, ba kim dei shuh ba kin dang lah ban leh katba ki mon, khnang ba U Mynsiem Bakhuid un ïoh jaka ban shong bad synshar. Bad haba u ïoh ban shong, ka bor ka pop bad ka jingbymkhuid kim don bor shuh. Kumta ka dei ba ngin ai jaka ïa U Mynsiem Bakhuid da kaba sahnar ïa ka doh bad ïa kiei kiei kiba kynja doh. Galatia lynnong ba 5, dkhot kaba 24. Te kita ki jong U Khrist ki la sahnarphna ïa ka doh lem bad ki jingsamkwah jakhlia jong ka. Apostol Paul u hikai ba ka dei ïa ki bangeit ban pynïap troiñ ïa kita ki jingleh ka doh baroh bad ki jingkwah jakhlia jong ka. Kumta kano kano ka bymkhuid ne kaba jakhlia kam dei ban ai jaka, hynrei ban sumar khuid ïa ka. Ngim lah ban leh katba ngi kwah ne katba ngi mon. Ha ka shithi banyngkong Petros lynnong ba 1, dkhot ba 16, naba la thoh, to long phi kiba khuid, namar ma nga nga long uba khuid. U Blei u ïeit ïa ka jingkhuid. Kumta ba ngin long ka ïingshong U Mynsiem Bakhuid, to ngin pynkhuid na ki jingbit tngit ka doh ban ïehnoh ïa ki. Apostol Paul u kyntu shuh shuh da kaba u ong, to pyndon burom ïa U Blei ha ka met bad ha ka mynsiem, kiba long ki jong u. Kumno ngin pyndon burom? Ka long ha ki jingbam jingdih, ki ktien ki thylliej, ka jingim jinglong da kaba kiar na kano kano kaba long pyrshah ïa ka mon jong U Blei. Kum u kwai, u duma, u sikret, ka kiad, ki drugs, kino kino kiba ktah ïa ka jingkoit jingkhiah, namar kine ki pyntroiñ bad ki pynjot ïa ka met. Kumjuh ki ktien ki thylliej ki bymkhuid, ki ktien sih ktien sniew, ki bymbit ban kren, kiba ka ktien U Blei ka maham. Ka dei ruh ban ri khuid ïa ka met ban ym ailad sha ki jingkwah brai bathala. Kaba nyngkong sha ki Thessaloniki lynnong ba 5, dkhot ba 22, ka ong, to phin kyndiah noh na ka kynja kaba sniew baroh. Hangne ka ktien U Blei ka hikai ban phet ïap ne ban sangeh ban ym leh ïa kaba sniew. Ha kaba nyngkong sha ki nong Korinth lynnong ba 3, te lada uno uno ruh u pynjot ïa kata ka ïingshong U Blei, ïa uta keiñ U Blei un sa pynjot. Namar kata ka ïingshong U Blei ka long kaba khuid, kaba ma phi ka jingmaham ka long ban ym pynjot ne pynsniew ïa ka jingai kaba kordor U Blei. Lada don na phi kiba sngap, phi la ngop ha kiba bun jait ki jingsniew, phi lehkai ïa la ka jingim, ïa la ka met, phi pynhun ha ki jingkwah brai bathala, hynrei phim ïoh jingsuk katba phi nang leh, phi nang jot ha ka met bad ka mynsiem. Nga kyntu sangeh noh, phai noh sha uta uba la thaw ïa phi, phi long kordor. U ïeit ïa phi, u kloi ban map lada phi wan sha u. Lada phi kut jingmut ban aiti la ka jingim sha u, un wan ban shong ha ka dohnud jong phi, un thaw thymmai ïa phi, un synshar ïa ka met, mynsiem bad jingim. Bad phin long ka ïingshong ka jong U Mynsiem Bakhuid, bad ba ka jingbymkhuid ka la wai noh baroh. Haba ka snam U Jisu ka don ka bor ban sait, ban pynkhuid phar. Kane ka long kaba shisha. Lada uno uno u pynjot ïa ka ïingshong U Blei, ïa uta keiñ un pynjot. Shuwa ban pynkut nga kyntu ïa phi, peit sha lade ba phi long kordor ha khmat U Blei, da kaba phi plie la ka dohnud ban ong, ka met jong nga ka long ka ïingshong U Mynsiem Bakhuid U Blei. Hangta phin mad ïa kiei kiei kaba phylla, ba U Mynsiem U Blei un ïoh ban trei. Sahnar noh ïa kita ki jingleh jong ka doh baroh da kaba bret ïa ki, jingkwah jong ka doh baroh. Te to U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Ngan duwai. Ko Kpa ba bneng bad ba don bor, ha ka kyrteng U Jisu nga duwai, nga ainguh ïa ka ktien ka jong me kaba nga la ïoh ban pynsngew sha kito kiba sngap bad shahshkor. To kyrkhu, A Trai ba ïeit, da ka ktien kaba im jong me. To ktah bad to ai ka jingsngewthuh bad ka jingshai kaba kynja Blei da ka bor U Mynsiem Bakhuid, ba ngi lah ban im khuid, ban im kyntang kumba me kwah ba ngin im, ba ngin long ka ïing shong U Mynsiem Bakhuid. Da ka bor jong ngi ngi sngewthuh ba ngim lah, hynrei ngi donkam ïa ka bor ka jong me. Kyrkhu khamtam ïa kito kiba thrang ban ai jaka ïa me ha ka dohnud. Ïarap ïa ki ba ki lah ban jop ïa kaba sniew. Trai, nga tip ba me ïeit ïa ki. To isynei ban map bad ban sait da ka snam kaba kordor jong me. Kyrkhu ïa baroh iwei pa iwei kiba pang, kiba shitom, kiba don hapdeng ka jingsngewsih bad ka jingkhuslai. Trai, ai kin tip ba dei tang ma me uba lah ban ai ïa ka jingsuk, ba ki lah ban ïoh ïa ka jingtngen kaba tang na me. Me long ma me u nongïarap uba jan tam eh. Trai ba kordor jong nga, nga ainguh ïa me ba me sngew ïa kine ki jingduwai. Ha ka kyrteng U Jisu. Amen.